kumnung isngu thu ya kata ka jinget klem ke jingle kalong ka bayap kumnung isngu thu ni dia keren ni ke subject ni ke sngi ke pamenta bang ai khublai fi we baro aga gerteng ke jong tra no pen jing Jesus Christ but nganget ke jing kai ke sngi ke long shisha ke jingker khu yang ilang iwe pa iwe baro bon ki breu ki sngu thu bakla yang ke dekat daga bagi ong bangadei ban le ban yo ya ke jing pen namar ka jinget klem ke jingle ke ong kalong ke bayap da shisha ka jinget klem ke jingle kalong ke bayap ke ong hap nget ban hap le ya kata ban yo ya ke jing pen bon ki breu ki persang ong ade bopop ngan persang ban e shoi kan ka pop ngan persang shwa ban e shoi kan ne ngan e ya katai khnang bangan pen khot shoi la de badeng tan dala khot ngan salet jaseng ndang ala khot kum tangan syakri blai ngala nget bangan le shwa hadin nang ta bo blai un pediang yang hadin nang tangan sayo ya ga jing pen bon ki breu ki sung tho bakla ki ong namar mangapop ngam de ban le jaseng namar mangapop ngam de ban syakri blai andang ala hok andang ala im syaga jing im ke babet kum tangan sa syakri ya ublai kane ka jing sngau em kala don lupa nadu men syamandai bakata ka dei nadu ka por jong Adam baru Adam habula le pop ke ibu le kalong bula ri na ublai unang mut ban pen bet syai ladi onda ula bet un sayang khmat jong ublai re ublai wat yu Adam ubale pop maka kwa benong ifi kan ke sngi phim la ban nget hadu pin le ban yo ia kata ka jing pen ublai umwat ya uta ubala ban le ban yo ya ka jing pen ka jing le baro ong ka tin ka jong ublai de fi pule na Israel on rebu sa de kot ka ban reu ka kren ba ka ong ba ka jing le ka jungi ka long tangkum ka serdap jot khmat ka jong ublai de phila ban le kat no ru ublai long impress ya kata ka jing le ka jong phi na phila ban ka jing ka ba hok kat no ru ublai long impress ya kata ka jing ka ba phi hok kan mau kini ke wei baparo ni la le pop maka babal ke ong baparo ngi la du le no e ke buram ke jong blai dan bahok dan bahok ong ktien jublai dan wei ru bahok baro kila hap na kata ke buram ke jong blai baro kila du le no e ya ke buram ke jong blai kila hap na kata ke jinglong hok ke jong blai sin sha blai la thau yu breu bun long bahok ne ke sngi ke bau Adam bar ke im kila kongo no yu bsen kila hap ka pop kila hap na kapuram ke jong play temanu bahap ndan we ru ang kaktien ke jong play telada pi persang ban im hok persang ban im bah piong ha do bangan la bet ha do bangan la bah ngan sa syakri yu play am pinum la ru lano ke jeseng ke dei ke jeseng ke dei ke hospital ke jaka syakri ke jaka money play ke dei ke jaka ya ka bagila ban wan ban yo ya ke jing pen khia fi lada filet Syaga jing seng wat let kum breu bahok. Ha filet syaga jing seng let kum tau breu bopop. Marada piong along bopop. Utrai ong yes. Pidai ma pi ya kabangangan yo ban pen im kan. La fi snow hok klem da kala ka bamut. Kata ka jing snow hok ka jong pi ka jing le hok ka jong pi. Na ong pi bo blei umlong impress ru em ya kata. Ka jinget klem ka jing le kadai ke kata ngakwa ban pulia na do bastang ke tin ke jong blai ngakwa ban pulia na ke pon ngasmo i jeung ke dekat ya ka ba ngasem na titos kal nong ka balai ke dekat ka san gong ula pen im yang i om na ke jingle ka hok ke ba ngi hingi la le henry kat ba kum ke jing isnai ke jong u da ke jing sat ke jing ka arsin ma ke jing pen thamai umen si ma khoi ya ba ula the no ka hai hangi dau Jesus Christ unong pen im jongi ba haba lapen kesan yang ngi da ka jingai ai jong an yo pen long yang ngi kinong yo peteng kat bakum kata ka jingkermen ka jingim bam ju kut ka babal ka ong kata bo lapen im ngi om da kata ka jingle ka hok ka jong hi ublai klem pen im da kata ka jingla ka jongi bangin im hok ni ban le hok ublai klem pen im ngi da kata ka bangi ngi le hi mangi pen im da kata Henry kat bakum kata ke jing isnai jong da ke jing sat ke jing ka arsian ke jing penamai uman sim bakoi da ke jing sat ka snam ke jong trai da ke jing ka arsian ke jing kala ka bumut ba ke jing penamai uman sim bakoi abangi kala ka bumut ngi kala da shisha u blai sat ngi da ka snam ke jong baru a hingi ru ta uman sim bakoi kan u bla the no ka hai hangi
da Jesus Christ unong pen em jongi uji su ayo men se ma ko ya phi bala the kar hai no da ta o men se ma ga jing em ga jong phi bah bala pen kesan ingi da kata ke jing ai ga jong bala pen kesan ingi da ke jing ai ga jong mde da ke jing la ga jong mde da ke jing le ga jong bala pen kesan ingi ne bala pen em ingi pina pulirun Ephesus no ma ar khot ba pra ka khot ba khnai ka krani ka ta ko bala pen em ingi da ke jing ai mde da ke jing le phi shwa begin yo ga jing pen em ka ai ga bagi de ban le ka long tang ka wai ya ka ba ngi hab ban ya nu jor ba du blai Baraba fia nu jor badu blay am pi la de pi de way la fim pa nu jor badu blay am la fi nu jor bad ki breu pi sa ai ki breu la se fin kambha ma pi ru ya ki de ki breu re ha ba pi nu jor la de badu blay fini i ba pi long hu ai na ma fini thu ya la de ba fi de unong pop na ki nong pop tading ta haba u Petros u yakendo ya u Jisu u de unong pop na ki nong pop re klem samu thu ya kata re ha bu la mat ya ga jing le ba ga jong trai ba u yang khmat jong ne u blai u bala kr khui u yo i la de bo de u nong pop bo u phla wa nga long u nong pop trai na kwa pule ne ga khot ne ga por na sultanat haba nga pule ga ne ga khot na Lukas ne ga nong ga san u Petros u ong kum ne ga khot ga pra ong ti u Simon Petros bolo i ga ne u la dam krup agi kho si u Jisu ong to khile no na nga na ba nga long u bre u bo pop atrai Namar bu uong bangalong ubreu ubapop atrai dehek tabu Jisu ong wan buat no yang ha. Kita na bu Jisu it ya kita gibreu ki ba plai ali bagi diki nong pop. Ki pla bagi diki nong pop. Baru Jisu da ka jinga ye u khat baru pen em yo Petros. Mdei maru Petros u de bo biang mdei bo bet ne bo hop. U pla ba ulong u nong pop. Fina puleu Isaiah hadin bula iu blai am uyo iya ka jinglong tengit ke jong u i ka pop ke jong u ong ani ngau bat tengit kata ka sentur ke jong nga syong au pai lang bat tengit bong but uyo i la de bu de nong pop ba deng ta bu blai pai wa ngel jong bat kan tha ya kata ka thli ke jong u Isaiah do tor rangar hem padang tau traung lapen khot ya me ada do mentagas ni bang tau thlet ubat tinget jeng me ulong khut na do man magas ngi pala ngi nu jor yel dia bodo blai ngi i bang long tinget bodo blai ma pen khut yang ngi kam dei bang ngi la ban pen khut hi dala di kam dei bang ngi la ban pen em hi la di kam dei bang ngi la ban le ba bo blai long impress no ani si shamel em hok tangan ai mega jing pen em ka jing pen em ka wan tang ka jing ai ka jong trai kawan tang daga jinga ngila filut daga jingi jingi baro pila ban le ya kan no kan niam pila ban le ya kan no ke jing pendap niam perkom katakan nomla de le ruban pelong hok efi pitem nam ke jing penem kawan daga jinga baga jinga ga de kata bala ai happy namar bala dan basiudor ya kata ka jing penem kam dei balong free kan mau ga de ga wai ka jing penem ka dei ka bala siudor u Jisu ban ai ga jing penem haban siu dalam ka jong jing em ha ga ding pna haban ai ti no ia la di haban pen mi ga snam ga jong u ya ga ba nyo ban ai fi mu judan no bre bon ai give fi kan dali thiet na po dukan haban siu ga dor kan bu yo ban ai ta ga give fi kwa ban fi bu Jisu la siu ga dor ga ding pna kan bu yo ban ai ya ga ta jing penem ha fi padeng ta phim la ban le ban yo ya ga jing penem Henry anda pila nget pila yo ya kata jing it ke jong blai anda pila yo ya kata jing penem ko blai ai ke jing ke jong pi kemen ado kata fi snongo kata yu ni unong ai de yang taken pi sedang ban le apat kat kum kata jing nget ke kata hab pila nget pi sedang ban le apat ke tade yang taken jing nget klem ke jing le apat mdei ba pile ban yo jing penem ndre pile namar ba pile yo ya ga jing penem ba pile mdei shu namar bamban se pile namar pisungu it pelat yau ni unong penem pile namar ba pisungu ngo pelat yau ni unong penem ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap shisha da pila anget ni pimle pat ya kata ka ke bu trai kwa pi le Pishu pediang olah yo cepenim dari fidang em biang ka popan. Na fidang em pat kata ka aulia ka tanglang fidang em pat kata ki ke jong ni ka pertayam. Syunget reklem le. Kalong shisha akum kata ka met pot ka sudan tang ka met ka bamdan ka mensim.
ตอนนี้ต่างว่าบันองอีฟีกันในกสกีกับมันตาพิมละบันเล่บันย่อยากจิงเป็นเห็นไรพิเล่ลุดอยากนามาร์ฟิละย่อยากจิงเป็นบ่ฟิสงงูยองน้องเป็นบ่ฟิสงงูเอ็ดยองน้องเป็นแต่ได้เห็นตาฟิเล่ลุดตะกี้บอรอยากบ่าวนิวน้องเป็นอุปหายฟีฟินแหละความน้อยฟีง่ายกับเคลียร์กับตะกับเมสเซจกันในกสกีกับมันตาบอกว่าไอ้ฟินลองตั้งอุนองยอสโนอยากเตียนเลยตัวไอ้ฟินลองรู้อุนองเละอยากในกเตียนไอ้บ่ฟินลองอุนองเละอยากกเตียนได้ตั้งอุนองสโนวัดชุกัมมิลเดย์บ่พี่เดย์อุคริสตานวัดชุกัมมิลเดย์บ่พี่เดย์อุตาเกนอุนองโบดจงจิสูmerekaกัมปัดกะลองde kong pong na kwa ban pulih kan ka por ka don ni kan tien ngam da sungut nat ban pulih reng ngahap ban pulih marka tien ka jong blai ka dei ka wat lam ba ka dei ka wat ka ba tendung ka dei ka ba tenra ka dei ka tien ka ba khlong ya ka ta ka put ka par ka ba pen mi no ya ta ka ksut ka ba pen mi no ya ka ta ka jaklia ngahap ban kran ni ka tien ka jong blai ka babel ka ong no titas no man kong ka khot ka ba khat riu ka ong kom ni ki phla ba ki tip yo blai hin rei hala ki kam ki len ya u ba ki long ki bi ijli ba ki bam ka ngo ba la ki jingle ba bha baro ki bam sut nyo shukam ya la de ba ki dei ki ba tip yo blai hin rei ha ki kam ki len ya u ki kam ba ki pau ba ki i chi sai try da ba ki songo yo try ni ba ki di nong bo jong try mar ka long khong pong ya kata ka jing phla ga jong ki kilong ki bi ijli kalau kilong ijli ya khamat jong breu kalong ijli ru khamat jong blai bat ki bam ko yo blai bat ha ke jingle ba bha baro ki bam sutnyo pikam ya la di ba pidai unong bot jong Jesus Christ nai fidang ya di kiat lang bat gitu ki officer piong ngam ban se bang ha ban ya di kiat lang bat kini namar ka kam ka sha kum ta pan bor ba na ublai ngas ngowang ni ka por video shakri jong ublai kani ka khubor ngas ngobo tra Ukraine fi kani ka sngi da ka man sim ke jing it ba da ka ba buram mi fi nga kwa ban kran video ubreu bakit ha balang handa ha office fi dang ya di lang bat kini ki bampat ngai pia compromise pala piong le kom no la da ngam pen so bahai ki nganum yo nong ngan sa sha transfer ngan sa sha weng na ka kam kwa banong fi wanum tieng ki di gibreu jong ka perthai ki di ban tieng fi de ban tieng ki gibreu jong ka perthai madu ta ka kam pi tharai ublei un pen yap ja ya fi sha transfer sei let se ka ta la fi sha transfer wat ya khle mi lai u ong utrai wanum long pi kum ka balang halo de kaya ka ba kriat ru shit ru ka ba shoes at ublei ong fi ba agane ka por fi dei ubreu bla tip utrai fi dei ubreu uba shakri utrai henre ha ka bari fi jule ya gini ki kam pias ngo bhalang ba kini ki breu jong ka perthai pias ngo bhalang ba kini ki breu jong ka perthai utrai ong khon kelano yo ba ka por ka kut no kelano ba nga krani fi da ka jing it ba nga krani fi da ka jing smok khia phai no wat no pen smok bha ila di ba kan ni ka perthai rei to ai ba fin pen smok bha ila di hau trai pon ai ka jing kwa ka don hot ka jong fi pi kwa yo ong trai ngan ai ka jing kwa ka don hot ka jong fi kan mau ka ni ka kam ka ba pi yo ro kam dei ka ba fi yo hi kam to de ublei ba ai fi na ka kam ka no sin pi lai pha dwai ki pastor cho fi yo na ka kam pila pha dwai ki shakri ki jong blei ba kila dwai ba blei un ai fi ne ka kam ba kan mau ki ne ka kam dei ba ki breu ki ai fi de blei ba ai pala da de blei ba ai ne kam dan mano bala ban weng fi ne ka kam dan no ro bala ban le kaput fi ne kam no de blei ba ai pala da de blei ba ai u de blei ban pen scam mi ka shuki ki jong fi ban pen scam mi ka ta position ka jong fi ta ka daw na kwa ba no fi ka ne ka sngi shakri utrai wat jule ran ban playu jisu hakmat kini ki bam nget to ai with long brio ubalong uba compare na baro ai bikin wit ya pi mlei ai bikin thut ifi mlei ka ba ma ka long yu thut lai kin ya pi ka ba ma yu blei wit ya pi ngasmo ba ngakren ngam tip ngakren nu ring ngasmo bo men sim jong blei upan pawi ne ka dor jong fi bo pi pla pi tip yu blei shi sha fi shakri yu blei
Rai fi compromise plat bagan ka perthai blay un khui fi ba ando mata ka singi ngai try dong ai asngo bagan ni ke chance ka ba khat do bo blay ai fi asngo ni ka khubor ni don apreng jong fi ki ba bo na ka ni ka singi ba fi klat no ba fi de way fi klat no fi de ka ai ha ba fi don lam bat fi crowd bo do pat ba fi klat no ba fi de way ka chu long ru kata ni don apreng jong fi ki ba don shat jingai na lagari jingai na la yeng fi don marwai shata ba fi smol arai man fly la di ba fi dei unong buat jong Jesus Christ ba fi im jak tung lang fi khle lang ba kan ka thai trai khot fi kan ka sngi ong khon kala no ka por ka dam biang nga ngala kar khu ya fi dai fi la klet no e nga unong kar khu ya ka ba fi ya sngo bang pat bat kini ki jong kan ka perthai aku aban duai nam ta jong fi kan ka por ma ta ngo ga don ka jing per khi hau man siam ba khot banga so snai ya phi banga so khia nam ta jong phi so e ru ya phi kan ka por aku aban duai try nga duai ko kan ra nam ta ni ba ha gar teng ga jong jisu nga kren ya phi shep tieng palat ya ki breu wanum long ko musol ya ka ba u shep tieng ya ki breu baru blai weng no u na ka jing long siem wanam long ko musol uang utra ya fi ba wanam snap ya ka sur jong ki pat ba wanam snap ya ka sur ka jong breu wanam im man pan so baharu ya ki breu wanam boha ya ki breu ong utrai lada fi boha ya ki breu lada fi dang pan so baha ya ki breu fim sim la long u shakri jong Chris utrai wi fi dong ai fi ne ka chance pai no na kan ke jingle jong phi wang trai na krani fi da ke jing e ya kan ke por pai no wat no me khle jak tung bat kini gi breu na mar ka jing pun jot ke jong trai ka long hajan ya phi ki ban che jingai na kan ke nong ba utrai u khot ya fi kan ke por ong khon na fi la jingai na la jong kimi ki pa jong fi jingai na la ga jela ga jong fi jingai na gi breu jong fi rei nga don hajan jong fi banga yu i lut ya ka e ga ba fi le ba ka pasu si ya nga ong trai pio ina ka kamru ka dei da ga jing duai pio ina ka kam ka dei da ga jing asa i shakri gi jong ong trai ba na ba fi la yo ina ka kam fi la kret no i taw nong ai kam fi la persang no ban pasu ba ye gi ni gi breu ki badan ha ka kam kelana ong trai adwai ngar khui fi hallelujah sedang ban le no ya ke jing le ka balong kat kum ke jing ke jong fi im ke jing im ke bo trai u de sham so bahaya fi pen so bahaya u trai wanam boho ai ki breu wanam so bahaya ki breu wanam long kita ki ba shulong ba kreat u em shiru em ba shulong blem blem tu long fi ki ba shit nam tau try tu long fi ki ba ja nam dan ka perthai try u khat fi ga ne sngi ma da duai ga kar khu ma ka bor ga jong man sim ma khoi ka ta fi ka bor ga jong blai ka pendap fi ba fi la ban long em ba fi la ban ong em te em ya ka ne ka perthai try kan tiu fi u try un ra fi ko bo la ra yu Joseph ha ka ri nong wei na ka jing long marau na ka jing long tau unong kam sneo ple la ra shakate ka kardan ka bahalor e wanam tieng ka position ka jong fi ublay ong ka promotion ka wan nga kamwan nam i kamwan na sami kamwan na shatay kamwan na shati ka promotion ka wan nga ong utrai un promote ya fi la da fi pensno ba ya ublay adwa nga karko fi ba ya phiru ki khna samla ki bidon jingai ya phiru ki bidon jingai na ka ri bidon jingai no ublay ro nga khat fi ga sngi jan no sha ublay the one hajan jonga ong try dengan one hajan jong phi ong ublay the wat you try kat u fidang laban shem tu karpat you kat pa udang hajan ong gaktin ga jong ublay kadwa nga kar khu ya fi pinyo bor no mata kasngi bo fin im ga jing im mo pen so ba yo ublay komba phi kam yela de komba phi sngo tho yela de phi de im kom ta ken ha u try ha ka ting with Jesus adwai amen amen try kar khu fi
Turan ai bo repi. Turan la pen emi fi da ke jinga sedang ban le epat ya kata kat kum ke jinghet. Ke jinghet klem ke jingle kalong ke bayap. Pe yo yap shishan hai. Turan ker kui fi kublai shibun ke session pat. Amen.